ke yang lehi kalai rupa penme. Baba. Dia balik kami osngau ngalai bam kek marwai try. Ngalai bujli janshua. Ngamdon ban iohi heb hakane kasi bakar pang jong pi sim tangkine ki jan ki banga pentit lada pi it yanga sapong no mo heb sawan hakamra jonga madya penlong jing duai Ni ichi it thai tang ban sngap ru petai kadur binang thok ba. heb wa i jonga sapule kane ka shithi ndrai shibon ki jungduna pinsyam namar ngamyo lek school bha ngala ino naduh bangadang shipusnam bat ngamyo lek school bha kumopi tang school step ru ngam pendap namar kalong kumne heb ngani thu ep Ni ya tu ke itipine baba klebe. Akapor bangadang don shipusnam bat pi dang don artsnam adon hakwei kasngi imei ipa manga bat pi imut ban lech ying imekha namar ipang imekha kindit kansan hakata kapor kalawan kansan kuwei katrok kalakum tanra yakata kali basyong mangi manga bat pi misyong hadin imei bat ipa kisyong shakmat kumta laman saujur imei bat ipa nga bat pi ngimlelei dei ka jingker jingda ka jong ublei ken bangimlelei hendrei ya imei bat ipa kala dei ka jingshim no ublei yanga pat ulabu bandri ban sumarya pi lada ublei unshim no sayanga manu bandri ban sumarya pi imei bat ipa klayo ban kran yanga kindiat shwa bakin klat nagane perthei imei ila kran bat ong khun ngasthu bangamla shu bandon rangkat bat pi ngan salit no nagane perthei kumta khun bidei ban kular hangi iparu kumju iong pidei ban sumar bhai ihab bat pidei ban ai ka jing ik bapura ya I pidei ban long kum unman kum ka kmi bat pindri sumar ya I bat phimdei ban wat brew nadu kata kapor ngam yo shu tang ban late school bat ngas dang ban yo pang namar ngala perkhat pala di imei bat ipa baki ino yangi tang arngut shipara bat ngayo ka jing pang klong snam watla kataru ngam ji yo ban sumar ya lade bat ngashuduai bat chania tang ha ublei yaki baro ngakwa ka jing start henrei ngam yo shu tang ba ngam lelei heb tang ba la start ma phi kalabyang mandon le yu yakata ngasngau ba yo ngamla ban pin biang ki jing kwa jong phi tang kat ne ngathrai plus to heb langa ik ne mep Baba maaf ya ngalapan bong ya pi tama ka banta jonga phim yo ban sumare la de phim ju yo ban thep ki janya la de bat phim yo ro ban school kiri ke boro phile na ka banta jonga ngapa ngaju ya subha bat ki parlo re pi pat phim ju ken mi usla upria tana banta jonga bangan yo ka jinang jing start bat ben bit ben biang nga bentang la sutu baba kumpa piong ngam long shoot tang kum men pilas ngoy nga kum ka khon bentang la sutu baba nga sutu baba benta ba pi it ya nga re ngapat ngaju la lendet ya pi re pi pat ya nga pi ai ka jing it ba pi snel pi kraw re ngapat ngam ju pen sengap ya pi baba balik sustam ne hoi ken heb baba wa e nga marwai dan duana ka banta jong pi
ti phin khot kerpat yanga bat phin yo lej bat duai hanga ngaru ngasha skori phi bat phin wat yanga bat phin shem yanga haba phin wat yanga da kaduk nu parot try da kamon ba khu jong mi nga khot kerpat ya ka kerteng jong mi hatani kami mi yo i bat mi tip khambhai baba ba idana pedeng ka jimpang kabajur kabalaban i labun bun snem kumta try nga kerpat hame ba men lau bat weng no ikani ka jimpang badon hai kumta try nga nget hame ba men le ka kamba na ka bynta i baba nama ka KHRAW ka kerteng jong mi ban yakani ka jimpang ka badon hai nan su i ka bot ba plau Blei hakini ki sngi unsa pen pau hai baba try kini ki baro ngangu ngadoi pa jisu amen baba nang ai no da ka jane